Ketika All India Radio Shillong ke kubor ban puli di ibadah hon ramdi. Kimat bakongsan ke kubor matak stem. Ladai kapor ban perkat thamai bad yo ijengai ban kentiu bad penjanai ketenat jongok kai perthai hakari ong menteri rang bakdu kari Narendra Modi. Anthau Sarkar ke National People's Party NPP ha Meghalaya bad penjari u District Magistrate ke Eastern West Khasi Hills da ke hukum hapok ke section shispa asau pusau CRPC ban penne ke jing syongsuk syongsan kipat ba hamairang. Ki kubor babnya. Menteri rang bakdu kari Narendra Modi ula ong bakala dei kapor ban perkhat thamai bad yo ijengai ru akaliang ban kentiu bad penjanai ka tanat jongok kai perthai ha kari. Modi ula ong ya kani ha kapor ba ajing kren hanin ka sngi ha ka webinar hadin ka mangtengka halor ka jing kentiu ki kam jongok kai perthai ha kari India. Ula kadawru halor ba ka India ka donya shibun ki jaka jongok kai hakaba ula kadawi ki jaka jongok kai kum ki rut duriau ki lum ki wa ki klau ki ptap ki jak kate umen berim kijaka mani blay kijaka lekai bat kiwei Kaseng San Hima Sima National People's Party NPP henin kesngi kalai kendu ya ulat ke Meghalaya upagu chohan bat airu hui ke jingtho baka NPP kala bantau ya ke sorkar ke bathamai hakabaya dei bat kani menteri rangba ke Meghalaya ukonrat ki sangma ulayatu ya ulat ke jella bahakani ke sorkar ke ba unthau thamai kalayo ya ke jingkershan jong lai pu arngut ki dekhot ke ying darbar thawan ke Meghalaya ukonrat ula airu da ke jingtho ke badan ya ke jingkershan jong kini ki dekhot ki bala ai ya ke jingkershan ya ke NPP bantau ya ke sorkar kita kilong ke BJP HSPDP bat arngut ki kertong Klemseng UKN Marak balajab na Bakmara constituency bat Remington G Momin balajab na Rambrai Jerngam constituency. Nakaliang jong konrat sangma ulayatu bakinong kershan ya kani ke sorkar jong u kidan baro laipu arngut menta bat kemi lenti ba ke jingdon jong kidkhot jongka kasanang kiu hakini kisngi. Na markin sedondro kiwei ki MLA ki ban kershan ya ke sorkar ki kubor ki atu ba ke jingpen smai ya menteri rangba bathamai ke Meghalaya kan long ha ka nyu tarik uleber arajar ar phulai. Kaseng National People's Party NPP kala job kum kawai na kiseng babun pat tam hakba kala job hadu ar pun tali ki constituency ha ka jingpen banai ke result jong ka election syaka yeng darbar tau an men ha ka sngi palai. Menteri rangba ke jela ubalong ru National President ke NPP ukonrat ki sangma ula job biang na ka South Tura constituency bat la ban kedau ru ba ka sengjong u kala bantau ya ke sorkar. Ka United Democratic Party UDP kala job hakikat wei teli ki constituency kat ba ka Bharatiya Janata Party BJP bat ka Hill State People's Democratic Party HSPDP kila job mar arteli. Kaseng All India Trinamool Congress kabala se ye ki kertong khat arngut kabalami na kaseng Congress House nam arajar arpuwei kalapen ye khon ye ki kertong jongka ha ke election ha ka jella ha kasin ka baningkong bat kala job tang hakisan teli ki constituency. Hakasin ka baar ka sorkar balam khamat da ka BJP kan sathau sorkar ha ka jella Tripura ka pratarik mentau benai la ong menteri rangba barem ka jella Manik Saha ha ka lai tarik uluber hadin ba ula IT ya ka shithi ino kamjong u sha ulat ka jella Narayan Arya Haraj Bhavan habakren shakilat pathai khubor usaha ulo ong ba ka sorkar bathamai ka BJP kan sashimti ya ka sorkar ha ka pratarik ha ka ba menteri rangba bat kiwei ki menteri kin sashim smai Ula ongro ba kinong mi khmat bathamai kaseng BJP kin se kandu biang man pen biang ya ki jingdon kam baro. La ongro ba menteri rang ba du kari Narendra Modi menteri ketanat ki kampo yeng ke sorkar pedeng u Amit Shah bat kinong yalam na Delhi lembat ki menteri rang ba na ki jella ki balasan sha da ka BJP kiniran lang ha ka jingelang penbam semai ken huan menteri bathamai ke jella Tripura. Kani ka kubor kawan Shapina ka All India Radio Shillong. Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District Mairang ula pinbena bala penjari ya ka hukum ka bahap hapo ka section shispa saw pusaw CRPC kanang ban penne ya ka syongsuk syongsan ki patba bat banlan na ka jingsha penjular ki jingdon jing em jong ki patba. Hakani ka hukum u district magistrate ula penjari ya ka curfew meet na do ka por Henry baje jan meet hadu ka por Henry baje men stamp
Bat kang ro ya kajing elum brio ke batam ya sangut habaro ki ofis sarkar ki badan ha kadong mausawa sangshong umwi sum bat mairang mission nadu kalai terik uleber arajar arpulai tat hadu depan benada kumbuipan. Lapen jari ya kani ke hukum hadien ba kalambi ke jingklumar haka sengi nyau vote haka office u deputy commissioner haka ba kipat ba kila weang ding ya santeli ki kali sorkar bat kawe ke kali shimet bat kila kawang maru ya ke office u DC bat we breu ladu eiro ya ke jing im nakane ke jing jia. Mi ke jing kelumar hak jella hadin ke jing pen benai ke result election ha mairang ha ka bakal jaru ba we ubreu la do e la ke jing im lai to ka telong kubor sarkar henen ke sngi kat kum ka telong kubor na ki pulit kila ong bana ka daw ke jing bom snguhun ya ke jing pen benai ke result ki pat ba mena ka mit sngi pale kila mi banyaki tat hadu kan demi ke jing ya snam kipat ba kila kawang mau ke jaka nyau vote ke badan hak office u deputy commissioner pat kila wiang ding ru ikikali kini kila ja hadin ke jingpen benaba ukertong ke kongres ba bat skem renta thiang ula sya rem hau ba met ba lengdo jong ke UDP ha ka ba ula tamda shispa san pusan vote ke jingbom snguhun kipat nong kersan jong ba bat skem ke penlong ke jingmi ke jing huri hura hadu ba we ubreu ula kalen yapno ha kane ke jingjia. Ke Presiden Drupadi Murmu kala ong ba ke jingmut jong ke dharma dhama kalarung hakari India bat umau nongrim jong kalong breu man breu ke syong haka dharma. Ke Presiden kala ong ya kani haba a jingkren haka jingelang pli jong ke international dharma dhama ke banyau ke balalong ha Bhopal henen ke sngi. Ke Presiden Murmu kala ong bahakani ke por bamenta kade ke kamram jong uwei pa uwei banyada bat penbhai ke rukom im haka nongrim jong ke jing im ka babha. Kajing job jong kinong mi khmat kentei kalong kabaduna ha kajing pen benai ke result election sha ka yeng dor bar thau an ke jela kabala long ha kasingi palei ha ka ba kila don tang laingot ki kentei ki bala poi sha ka thong kata kilong ka kong m amperin lingdo bat ka kong Santa Mary Shella ka bedaina ka seng NPP bat ka miani di Shira na ka TMC. Hakani ka election kila don hadu lai pun rengut ki kertong kentei ki bala ai ring. Kakong amperin lingdo kala job yang sasisin na ka East Shillong constituency bat kemiani di Shirapat kala job yang nak ampati. Kat ba kakong Santa Mary kala job hakani ka election na sutengah Saipong constituency hakaba kala penrem ya MP ke Shillong ubalong ru presiden ke MPCC uba Vincent Pala. Ki menteri ki kam bari jong ki saw teli kiri kila nang penskem shushu ya ka jing tre kam bat a jing kershan ya ka Indo Pacific ka balat lut bat ka bakut ka bakan thop lut bat ka baklan haka kerwa sendrop lang kinong yalam jong kini kiri kila banjur ru halor ka jing kershan jong ki ya ka nongrim jong ka jing lat lut ki kendon jong ka an ka buram bat ikhtiar jong ka sorkar ka jing penbet da ka jing isuk ya kino ki jing ken an bat ka jing roi kerhai jong ka than Indo Pacific. Menteri Ketenat ki kambari ke Sorkar India u Dr. S.G. Shankar ula penyat ya ke jingelang kuat foreign ministers ha New Delhi henen kesingi. Pada syabat penkut ya ke kubur sasisin kimat bakongsan. Ladai ke por bat perkat thamai bat yo i jengai ban kentiu bat penjana ya ketenat jongok kai perthaya kari ong menteri rang bakdu kari u Narendra Modi. Anthau Sorkar ke National People's Party NPP ha Meghalaya bat penjari district magistrate ke Eastern West Khasi Hills da ka hukum hapo ka section sispa saw pusaw CRPC ban penne ke jing syong suk syong san kipat nong syong snong ha mairang bat katung ila poish ka bakut jong ko kubor ka bawan shapi na ka All India Radio Shillong bat parlok nong ngam ni pen ke mau shapi bah ka por prabajing ini so bat ke Delhi station na ka benta ka kubor ha ka ktin Hindi ka ban pen buat pat sa da ka kubor ha ka ktin pareng bat ka por prashiting ngin sawalam shapi ka kubor nakathan siya tila mingi kini ka ka All India Radio Shillong.
mentang ini asngau ya ka jing temsur na iba salmes khongwa kani kedik all India